Kebelah saya ni pi barok ki parlok pra pengai jengi ke bayai bodin ni sahabat skul jengi mentangi poi sya ke kuatar ke basau jong ke jengi pulai ke jongi bat ikwa ban pin itu HP ya kan ke kuatar ke basau ngi pulai ka kitab ke jong Joshua bat ngas nu kemen hane mangadon lang bat i pastor esoklet yang sungguh hai pi pastor sya ke program jengi kebelah sibon ke jingdon jong pi kan nirap ini mangin sutu ya ka lenong ke ban nengkong haswa pingin nya pulai ke ten ke jong play jong ni duai a try blazing bah neng ni duai ngi kerpat ik jingdon rengkat jome hap deng jengi kat bangi pulai ke ten ke jome ngi don kam ya ke jingirap jong men sem jome bangin sngau thu ya ka ne ka lenong a try kerku yangi baro kum kisakri ke jome kerku ya pai lang jome ke be sngau ya ke ten ke jome ha ke kerteng jisu ngi duai amen Amen. ka lenong ka ba nengkong jengi ka kran chapang ka jingtha na ka benta ka jingjob ya gerkhot spelendet ke jengi la ai na ka kitab ke jong Joshua kalanong ke ban nengkong gerkhot ke bahan nyau pinsyam hani ka tin ke jong blai ke ba ong kumne tang ba menlong uba klan bat uba shlur bha ba mela ban sumar ban le kat bakum ya ka hukum baro ba Moses usyakri jonga ula hukum yame wat phaino na syakamon lemni syakadiang ba menyo man bha kat syaba melej kini kintin ki bangi liok sngau ngin sayo kajing ya pensyai kam shibin kaladon kajing itu khana syapang wei u nong hikai syapang katem kaput uba kerteng u Benjamin uni u Benjamin sandar udai u director jong kaput katem haka Boston Philharmonic Orchestra bar uni u nong hikai kaput katem uba hikai ki samla pule hakaneka jaka pule ya kaput katem u kwa yaki kena bakin yo ban skur yaki max ki bahe bat ula ong yaki ni kena bakin le bah kataka tes ka ba un ai ki bakin yo yaki max ki bahe bagi kena kilas ngus ir kumno ban yo yaki taki max ki bahe namar ban don hakmat jong unong hikai ubat bit ti ula pen bana babaro ki dei ban yo bet yaka grade A ka grade ka bahe tam na barok ki grade ka dei ka grade A ti henrei kidei ban le tang ka wei bakin tho ya ka city ar tayo marshu sedang ka semester pulai jongki bat bakin tho patru ya ka tarik ha ka bakut jong kata ka ha ka bakut jong ka tarik ba penlong ya ka kelas ha kata ka semester ti ha kata ka city kidei ro ban batai balai ba kidei hok ban yo ya ki max ki bahe uni uno hikai ukwa ban tes ban tunjuk ya ka jingla jongki kena hakani ka tes habri bet kaput katem ka kitab ke jong Joshua ka de ka kitab ka ba pen i ya ka jingla ka jong ublai ban yalam ye ki kon Israel ba kila ban yo kenti ya kata kari ka ba ula kular haki kepatemen jongi u Abraham u Ishak baru Jacob mentangin ya poi sya ka jing ya pule ka jengi ya ka ne ka kitab ka jong Joshua ban ngin ya pet hani ya unong yalam uba 8 poi yaki syakata kari kejong kajing kular hadin jong Moses. Kwa ban bu kajing keli hane pastor esoklet pila ban batai yangi uai uni Moses uba thamai kat kum kane ka lenong jong kajing ya puli kajungi. Pat ngin ya pet ki ai ki balong kerpang syapang une unong yalam. Ya kebersibun evangelist Eflangsyang na bentak ta jingkeli kat kum gani galnong Moses sebut mai ka kedeu spang Joshua bami pli ha jaka jong Moses kumuno yalam ban penyo ia ki khun Israel ya kategori ka bobleu kular bolong uno yalam uba kila banyo i hadin ka jing latno jong Moses ngila ban syam ganen na ka kitab jong Joshua hi kalanong ka ba nengkong kerkhot ka ba iwei hadu ar te ondalayap Moses usyakri utrai ulakran ha Joshua ukununun uba usyakri Moses udang Moses usyakri jonga ulayap namar kata tu yang to let sisiliang kanika Jordan mame bau neu pai ba baro syakategori banga ai haki khun Israel kan an pulir ugat balai kat kejaka baro bagai pojat jong pi kan yu ia kata ngala aya pi kumba ngala ong hau Moses
kani kadai kajing kren kajong ublay ha u Joshua u kununun. Ba kajing long kerpang kajong ugalong. Ba une u Joshua ulalong sisya u Bashirham ha kajadai berkakam kajong ublay. Inpai ya kata kanuksa ngilaban syam na kitab Exodus telnong ke balai fulai ke dekat ke bakharway. Teu try oleh keren markmat ba Moses kumba ubri ujukren ba laulok. Teu lalai pai no pat sya kata kadara hendrai usyakri jong u Joshua u kununun usamla shimla kan re asyu na kata benekal. Kata kapan i ke jing Shirham ke jong u ban yaine ha kani ke kam. Ban kwa ban klat ban jingai no na ke jing don ke jong ublay. Ukwa ban don hajan jong ublay barbor. In pai ru sekawai nuksa ke bengila ban syam na kitab jingkhen kalnong ka ba khat saw ka khot ka ban riu. Hang ning yu i hangila ban pleru ba ka khot ka ban nyaw. Hang ne ga ongup ni. U Joshua u konunun ru baru Kaleb u konu Jefune de. Kibana kita kibala yak mi sintiat ya kategori kila kat ya laki jan. Kila keren ru hau tau pai lang baro ki kun Israel kidaong kata kari ka bangilayay lengba ban kami sentiat ya ka kalong kari ka babha sikat day. Hang ne u ngana puliru ka dekat ka baprang niyo. Lada utray us ngobha yangi te unyalam yangi siya kategori un airu iya ka hangi kariken ka beslay da kadut bakangap. Hang ne kapan i hangi ya jilong kerpang ka jong Joshua. Wat kitu ki sipawngot kinong sentiat. Kila keladin. Da ka syapting na marba kan syania jong ki ya ublay kami simladan. Hendai Joshua ulong bekerpang ha kata ka benta na kata ka dau ublay lojit yau balong unong mi pli na ka benta Moses. Kita jing long bekerpang jong u Joshua ha ka benta jong ka jing terekam kumunoy lam ubutamay jong kiun Israel. Keblai sibon pastor ka jing pensyai ka basengut tenat ya kani ka benta jong ka jing pulei jong ha kani ka mat ka banengkong. Nang tangi iru ha dekat ke balai peu na ka kitab jingkhen khasau lai peu ka itu ingi pang une u Joshua bana pedeng gitu ki kun Israel baro ki balami na keri Egypt de tama ki arngut ki ba klem mat ya ka jing yap ki ban yo ban rung sha kari jong ka jing kular kari kanan par kitu ki balami lang nari Egypt kim sim layo ban rung sha kari kanan namar ba ka jing yale persya jong ki ya ublay tingi iba u Joshua baru Kaleb ditama ki kini kilong ki bru ki bakerpang ki ba play reject kan sai hoi ki kajingai ne jeng ki ha blay ki ba penlong ki ba kinyo bandrung sya kategori jangan ada pulih kata kaja ka khot ka sao lai pho ko bongum ni da shisha ken pin omyo poi sya kategori ya ka balas mai da kentiu yala kakti ya ka ban shong do ya pi ka handai tang Kaleb khunu Jefune baru Joshua khunu Nun. Kata kada jing kular ke jong blay ha jadi bau Joshua wat la kitu kirang ba ki belakha je bar khoi kilayap handrai tang Kaleb bau Joshua ki bayo shisha ban yo kjat ha kari ke jing kular. Wow. Kan kelis ko jing keli ai evangelist jungi ke ki saw tuli ki kam ki ba ublay la ai Joshua bu undai ban pendap kumunoy lam u bthmai. Keblai sibon pastor kita ka jing keli ha kasni ki ba ar Nisyam hani ba ublay udon kakam nakam taban ai ha unong yalam ubat mai u Joshua bar ha kan nikal nong ka ba nakong nisyam hadu saw tili kimat jingkren ki ba don kam hang ni namta u Joshua kat ba yalam yakini ki kon Israel ka ba nakong haba kila kut kata ka jingyai lenti jengki saw posnem ha kari klau ka jingyai lenti ka jengki ublay ula khot ki bakin kam sesiliang jong kata ka wa Jordan bat ki khun ki ti jing ki bat ki jingri ki jingdo bat ki jingdon jing em jing ki baro kin kam sesiliang jong katu ka wa Jordan bat onna kila kam sesiliang jong ka wa Jordan ki ban kam da ka jingai rengkat bat ki lebi ki bayat ya khamat ki ban ba ya ka sunduk jong ka jutang tenyu i ya ka jing kam sesiliang jong katu ka wa Jordan bat onna kila rung sya katu ka ri ki ban ya le ya kata katma ban job ya kitu kinong kanan bat ahanda kila job hagani katma jong ka jingele jong ki ban shimti no ya kata gari ka ba ublay ula IT haki
Pada anda kila job kita ki nongshun, anda kila yo ya kata keri. Kabal lai ngisyam hani ba kidai ban penya benta ya kata keri. Kemudian kidai ban ya sam ki put ki sam jong kata keri. Ya kini ki khat ar jat ki kon Israel. Like no tang ya kajat lebi. Dia kini ki khat ar jat ki kon Israel. Ya kajat lebi la ai benta ki ar ngut ki kon jong u Joseph Ephraim ban Manasa. Kini kila long si benta ni ki khat ar jat ki kon Israel. Bat kila pen benta ya ki put ki sam jong ki ha bakila yo ya kani ka rijong ka jingkular bat nang tadi kabasaw hane kide ban syakri ya ublay bat yaine haki hukum ki jong u lada kini ki kon Israel kim yaine ban sumar ki hukum ki jong u lada ki but ya ka jinghi kai jong kitu ki nomni blay taw ki bladon ha tu ri ublay unsa wanra da ka jing haki bakila ban long raw syaki weipat bakin late long raw syaki weipat ki jaj ben riu ki ba mane blay thau ti hang ni ublay u khot yaki syakata ka jing mane bat ka jing syakri ka ba ki de ban mane ye ublay ngi ha ka bakut jong Joshua hi arpusau khatsan u ong ye kini ki khon Israel ban penlong ka jing jit hapdeng jeki to jit pi ha ka ne ka sngi yanu pin syakri ti ublay u khot yangi ro menta ngin jit yanu ngin syakri kata ka de ka ba snutanat ha ka ne ka lenong bat ka ni ka mat jong ka jing play jongi ta evangelist langsyang pila ban ai ki khat ha ka jing dei bat ka ki kam ki bau Joshua udai ban pendap ha ka ba kam siliang bat ban simti kata ka ri to ngio i hane ba u Joshua hi udai ban long ubreu ubashlur udai ban long ubreu ubashepteng ya ublay bar udai ban long ubreu ubasumar ya ka ketin ke jong ublay ya kata kitab jong ka hukum ka ba ublay ula beta u ban le te kani kelong ka benta ka ba u Joshua udai ban le ha ba un simti ya kata ka kam kumunong yalam te kani ka benta ka ba tho ang ne ha ka kitab Joshua iwei kalnong ban kong rekhot ka iwei dusan mag rekhot ka khat ar kum juru kani ka ong kam siliang bat ha ka ba dei pada bat kani ka kitab Joshua kalnong besan ka rekhot ka khat lai bat hadu ka rekhot ka ba ar sau jong rekhot ka ba khat ar jong kalnong ka khat ar hang to kaya thu yangi ba kini ban simti ka gari ba kitab jong Joshua khat lai pada kare ba ken ben penbentai ta gari kum sa ong mentan la penbentai na ka bentai khat ar jat ki kun Israel like no ya kajai lebi kumba ublay la kular ban bandron kat bat ki ha ka kam ka ba kraw ba kenyo e gari ya ka ba ublay la kular hu Abraham bar ulala si ban pendap ha ka jing trai ka jong u Joshua rengkat bat u Caleb ni asngau kumbala puli na du bersedang ha ka jing dei jong u Joshua kum no elam ulong si syau baslur baru baklan ta kublay shibon pastor ya ketu ka benta benta ngin pe ha kamat ka balai ka bakran japang ka jing pateng jong ki kon Israel ya kani ka ri jong ka jingkular ko ban bu ka jingkli ya pastor ha kani ka por habang ngipe ya kalnong ka banangkong u Joshua ka khot ka ba ar bat ka balai haning isyam ba utrai la kren ha u Joshua ba un ai ya ka ri haki henry ha ka we pat ki kenten ka ba ula ong ba ula ai lepa ya ka ri haki kamut ayu pastor kini ki kenten pila ban yarap ban pensngutu yangi kani kadon ka jing dei ha karkom ikai na ka tin jong blay ba blay ha ba kran ha ba kular kanu jing kular ukran ya ka kum kabala pendep lepa min sim nuksa ka wei ya ka ba kran sipang ka jing yap jong Jesus Christ ya ka tangi la ban siam na ka city ka bengkong Petros kalnong ka bengkong bat ha ka khat ka ba arpo ka kran kumni ha ka jade bu Jesus wong ya ubalat mulpa nadu bampat seng nongrim ya ka percay henrei la pen mi pau ya u ha kini kia ki bakhadu na ka benta jongpi kata kamun ya Jesus Christ la kumbala sa na pna lepa nadu suaban seng nongrim ka percay la tmul pa Yesu bonyap na benta jongi la kumbala pendap lepa kata kam hakiwi ke benta jong ke Bible ke kran ni kata
ya ubah saknar pna naruk mendang long ke persai. Kata kapan pa ubah sisen bau belai ulu kular ya ka gajing kular ukuran ya ka kum ke bala pendep. Ya kan yang ikut ya ka prophetic perfect. Kata kamut kajing sul pa ke bejanai. Kawala ban pendep sisya. Amen. Baru belai ha sisen bula kular jula ban bakla. Bon ki dekat Bible ki bangila ban syam ya kan gajing keren. Ha ka tenjong belai. Kabetu yangi bau belai sisen bula kular jula ban penkela ya kajing kular jong kawai ni kita ngilapan siam ni kitab Psalm prap khandai le pusau yala ka jutang nganu pun kain lem ne penkela ya kata belami no nak remiang sentur jonga try kata kamu ublai si semulu kular ya kai ukloi ruban pendap ya ka te ka jengkeli ka kwa ban keli ya evangelist eflangsyang mentah balai ba ublai uban bon sin ban kentu yo Joshua balong ubaslur baru baklan. Bless bun pastor hakneka mat ka ba saw ngisem hani ya ka jing yai ban ni kini kinten ban long uba slur bat uba klan ba ngisem ha kal nong ka ba nengkong ka jong ku Joshua ka dekat naduk ka ban nyau ngan pulih hang ni ka ong tang ba men long uba klan bat uba slur ba bamela ban sumar ban le kat kum ya ka hukum barok ba Moses usyakri jenga ulah hukum yeme wat pai no na syakamon lemne syakadiang bamen yo man bha kat syaba melek kiktin gejong ublai hani ke bakren ya Joshua ba unlong ubri ubaslur bat ubaklan bha hangni ublai ukhot ya Joshua syaka jinglong unong yalam udai banlong ubaslur uban not bat uban udai banlong ubri ubaklan ubamla ban asyu long tang bala long unong yalam rei udai ban long uban not ban yalam yaki breu kom mangyo i ha kajing sentiat ya katu kari kitu ki shipau ngut kitu ki nong sentiat kila shepteng haba pe ya kitu ki breu ki bran ha katu kari ba kilai ban sentiat ya kari jong kajing kular ndeng yo i ba Joshua ulong sha ubreu uba klan bar udai ubreu uba shlur ubam don kata kajing shepteng ha kaban yalam yakini ki breu nges ngau thu ahne ba ublaihi udai uta u invisible leader uba shalandet uba yalam ya Joshua ber ikan hun gajung uta ublai ubamla ban yo i tidak keketin gajung blai lapan klan ba lapan slur ya Joshua ba dai ban phai sakadiang lamni sakamon haba yo i kinong shun kita kijaj ban riu kiba he briu kiba he met bat kiba klan henry uyale eki daga bor ka kerteng gajung blai hagat khot ka bakhandai ublai ong hatu ngam shimla hukum yame tolong uba klan bar uba slur ha wating lemni wat kyu namar utrai ublai jome udan rengkat ban me sya kaba kat sya ba milai kini kentien ke jong blai kiba ai ki jing kermen kiba ai jing slur ya Joshua ba dai ban shepting dai ban khawai hari udai ban long ubri uba slur dai ban sngew kyu wat ladaki ki wei ki briu ki sngew ting bat ki sngew kyu nyu iba kispeu ngut kitu ki nong sentiat kila ai ya ka report ka bas new ba kimla ban yele kitu ki briu Henry Joshua udai ubreu uba slur udai usamla uba don kata ke jingklan haladi ban yalam yakini breu ke jong blai tiga long kebadan kam yangi ban long ki baslur haga jingele ya kathma haga jing im ke jongi ban yele ya kathma ke jing im ke jongi te kumtaro namar ngidoni ki nong shon bangi hab ban yele pastor ngakwa ban phai shepi pat ki ai ki thma ki ba ni kum ki kristan ba menta ngidai ban yele bat ki ai kita ki jingking atiar ki ba ngidai ban don kanang bangin yo ya kata ke jing job Kami sibori kata kajing keli. Haki po jong Joshua. Haka po baki lalai sentiat sa kategori kanan. Kiyo iya ki giants. Ya ki ratba jong kategori. Kiyo iru gitu ki nongba ki blaker. Da ki kendrok ki bajrong ki bahe. Kita ki sipangut si sakla septing. Kat bau Joshua namar ulong basir ham kamu jong belai. Sim na septing. Bat kani kacing im ke jong Joshua. Kalong ru kanuksana kamta jongi. Ki kristan ki mentah. amen Ki beliau ya ka bor ke jong blai kumnu yalam yaki hagitu ki por ba mansua ujo ublai alam ya Joshua ublai alam ya Moses hagitu ki por udai ujo ublai alam ngi menta bat ka cingking atiar ke ublai ai hangi menta kal don ha ka tien jong ublai ban ngimdai ban klet yakini ki cingking atiar dalai lai ruam
Larang iklat yakini ke jingking atiar ki bau bleu ai hangi ngin salong ki basyaram. Handrai songo yu bleu ai hangi kini jingking atiar. Kani ngi laban syam na ki stiu Apostle Paul si ki prabnga ya Ephesus. Telnang ke benriu kan khat ke besi pau hadu khat pra. Ngan pulai ke wei ke jingking atiar ke bau bleu ai. Ha ke boai no tolong ki bakhlan hau trai. Kum bau la kular hau Moses. Bar hau Joshua ban long ki bakhlan. Bar ki basulur. Wong ha ke boai no tolong ki bakhlan hau trai. Bar ha ke bor ke jingklan jong u. Om ban syania halaka jong ke jingklan. Handrai ban syania ha ke jingklan bor ke jong blai. Tu king no ya ke jingking atiar ke jong blai. Baro bapila ban yang persya ya ki betap usaitan. Naba ka jingale jongi kamlong ya kasnam baka do handrai ya ki hima ya ki bor ya ki nong sinchar perthai jong ka ne ka jingdum ya ka jing bamman bakan jaman sim ya ka jaka beneng naba kumta to phin shem halade ya kata ka jingking atiaru blai baro bapila ban yang yale ha kata ka sni ka basniu barhabaradap ya ki aka baro ban yang scam to yang pi nama kata balapan po dak yala kesengkai dak jing sisa bala king ya jing dasyadam kahok kata kare baar bala phong juti hala ki jan dak jing lakloi ke gospel ke jing suk kata kare balai nalor barok putat pinashim ya kesti ke jingai bat haba kaba pila ban penlip ya kisum ba meding barok ke jong baman tu syamru i kajing dakhli kajing penim berkawai lamu mesim kabalong kakin ublai da kebeduai hala kesni da kajing duai ba kajing kerpat baro hau mesim bada kebusumar syapang kane da kajing menot ba kajing kerpat baro na kebenta kiru huat baro hang ni kini kajing king atiar ke ublai ai lengba kajing thok kajong pol kilong sisa kajing king atiar ke ba ngimla banyui daga khmat like setang ke Bible kawai lam jung tin jung blai ba na khot ki de ki jing shania jongi ha ka gospel ka jong Jesus Christ ha ka jing i ka jong u ha ka jing pen em ka jong u ba ka jing ai ka jong u ba tang kata hi ka bala ban long yingi ki ba job ban shania ha ka bor ba ka jing klan om ka jongi henry ha ka jing klan bar ka bor ka jong blai kani ka de ka jing ai jing mot ba ka jing kai kaba paka na kabanta way po way Kristan uba im hagis ngi bkhado lam kumta ilong ke ba syarem lepa larang iklet ya ka way ni ki jingking atiar balong ke bla kloy banya sami kitin jong blai ya ka ai ka bangi tip ngi de ban ai ru ki way ki bekli hangi syapanga jinget ki jongi ka ba tho Petros mau ong long bal kloy la kasni pada ke jubab haba ki bri ki kli syapanga jinget jongi kata ka jingikai ka bangi yo na kitin jong blai banlong ki beslur ki baklan dari jing syania haga bor ka jong blai ban king jingking atiar ki bau blai la ai hangi haga ni kliman nga kwa ban kli pi ya ka ga jing kli evangelist F Langshang kai ka bari ka ba la ban ra hangi ga jing job ki jinglong ki bari ki bala ban on ka ban ai hangi ga jing job Kablai sibon pastor kata kajing kili kalong ka ai ka bas not tenat kajing job hi kamdei kajing job kajongi lam da dei da kabor kajong blai ya kajing yale bar ki thama ki bang yale kajing im jongi ban long ki ba job dan successful ha kajing im kajongi kadai da kajing rap kajong blai aku bangin pai na ka kitab u Joshua kalong ka ba nengkong record ba pra ka ong kumne wat ai ba kani ka kitab ka hukum kan ja no na ka sintur jome hanrei men yai perkhat ya ka senya khanang ba men yo sumar bat men le kat kum ya baro balatho haka naba kumta men roy hala ke lenti bat kumta men man bha nganget ba kata kitab jung ka hukum ka ba ublei la ai ha Moses ha Joshua kalong kum kata ka manual ka bayalam ya ki briu ke jong blei bakin yo eta ka jing job bangin long ki briu ki ba job amdon da ka weipat ka kot ka bala bani yalam ngi like na ka Bible ka kitin ka jong blai ba phila ya sa mingi bakat long ro ka white lam jong man sem khoi kat kum ka episodes nriu khat nyau ting ngis ngau thu hani ba ki khon Israel ba kin long ki briu ki ba job bat ki ba man bha
kiri ban sumari kata ke kitab jong ke hukum. Balada kim sumari kata kitab jong ke hukum. Nyo iya ke jing wanra ke jong blay ke don ke jing kerku bar ke don ke jing tim deh. Balada ki ko ngu kin yo eta ke jing job. Ublay un penlong ki briu ki ba kharau. Om tang ki om bakin long kita ki ba hapo andre kin long ka klik kino ya lam ya barok ki jaj benriu kin pech ki kom kita ki briu ki badon ya ublay wa im. Ngakwa bengin pai ru sya kasam kalau nong ke ba nengkong iwei haduk lai ngi pulih hani ka ong suku tau briu ubam ya ha ka jinga sela ki beman lem ni ubam yang ha ka lenti ki nong pop lem ni ubam syong ha ka jing syong ki bar ki ben ka khot bar ka ong rei Henry uba ka jing sngob ha jung u ka ha ka hukumu try bar ha ka hukum ju u perkat sen ya sngi kum bau blay kuran hau Joshua iwei prau ong ba Henry men miyai perkat ya ka sen ya sngi kamu udah ban perkat ya ka hukum ka jong blay udah ban perkat ya ka ketin ka bau blay la kren sen ya sngi kata kare ban ai ka jing job hangi kata kare ka secret la ne ka bari baki briu kin long ki ba job ha ka jing im jaki da ka baki don ya u blay bat ki don ya ka ketin ka jong u komba u unong tho ai ka sam chi spa khat khandai ka khot ka ba khat wai ong ngali ri khop ya ka ketin jame ha ka not jonga khanang bangan om le pop yame kata kare ka ba wanra iki priu jong blai ka jing job ha ka jing im jaki ka jing job om tang bengin job ha ki kam ki business ki jing le jongi hari ka jing job ya ka jing le ka jing job ya ka pop jongi de da ketin bar ka bor ka ketin ka jong blai Amen. ka ong hari ka khot ka ba lai ru ong sam i wei lai ti un long kumuding bala thung harot ki wa ubala seino yala usok halaka ayom ubag sla jung uru kam tlor no bat ka ek eru ka ba ule kan man bha kata kalong ka ek ka ba penman bha ya ubriu la usha skor ka tin jong blai ngin long kum kita ki ding ki bai sei ki so jong man sem ha ki im jangi bat ngin long ki ba man bha ha khmat jong blai bat ha khmat jong ka parthai ta mentang ini pet ya ka jingkling wa ban bu ka jingkli pastor kadon ka jingkren ha ka rom ka bai dai shapang ka hukum bat kata ka jinget ka rom ka long ka ba lai ka khot ka ba lai phuai pastor snop ha ban yarab ban batai ngi ka ai ka jing mut jong ka ni ka khot ka ba kren shapang ka jinget dai jong ka hukum bat ka jinget Larang ipule ka ni ka khot rom lai phuai jong kum ni te ngi ya pendam no ya ka hukum da ka ni ka jinget kata ka jing kali om kum ta em Henry shisha ngi ya pen scam ya ka hukum wow kadang sibun ka jing perkhat jung ki briu ha ki si bamenta lakum bangim don kam shu i hukum upol ubu da ka jing kali ka bakrawong te ngi ya pendam no i hukum da ka ni ka jinget om kum ta wong em Henry shisha ngi ya pen scam ya ka hukum u Jesu wan cha perthai wong ngam simla wan ban pendam no ya ka hukum lane ginung itu lupa ngelawan ban pen scam tu pol ruang ngia pen scam ya hukum go jong blai haki po jong Jesu ki breu ki priang ya hukum ki kentai yu Jesu baraki po jong i menta baraki breu da ki jing tho baklai ki jing tho jong pol ki priang yu Jesu ki kentai ya hukum te pol da ki jing yo i lepa ka bau bleu la ai hu ya ka jing so tho bagi sengi ki bakado ki beriu kin pediang yu Jesu kin tai hukum na kata kada ulat ho da ka berskamba bagi hukum jong blai kiri ki bane junom la junom kum bangi pule ha ki babon ki benta jong ka kitab Christian jong blai in shu ai sa ka wei ha ka kitab sam si spa khat wei ka khat ka ban nyau bat prang tol ka tho sam si spa khat wei ngi pe khindiat ya ka ni ka ba ong ba ki hukum jong blai ki ne junom la junom lapan scam ya ki ba umla syu ban pen kelai ki lanu ru kaung umne ki kam ki ti jong u ki long ga jing shisha ba ka jing bishar ki hukum jong u barok ki ba scam lapan scam ya ki junom lapan long ya ki ha ka jing shisha bar ka hok shisha u blai ula ai ngi ki hukum ga jong u ki ba daki dai ban bishar ya wei pa wei briu amla ban bishar ya no lada omdon ka hukum yang pulih ka niru na kitab Ecclesiastes kalnong ka bakhat ar ka bakhat do jong ka kalnong kade kalnong ka bakhat do na kitab Ecclesiastes pakadairu ka bakhat do ka bong
namar ublay naruk rekat lai kane kalong gajing kelum ya barok lias ngau siap ting ya ublay bat sumari ki hukum jong u namar kane barok kalong ke kamram ubriu namar ublay unwan lam ya ke kam barok hakajing bisyar baik ke ai barok balaburi la kalong ke babha lani ke basneu susi banong baki breu hakini kisni bamenta ki ong balapan yang ngi de kajingat au Jesus Christ ki ngai au Jesus ki gentai pada ki hukum ujong tengi aingo ublay ba ka tien jong uhi kam shem labu yang ngi hakajing dom ka hangi kajing syai ka ba syai kedar baki hukum baki jingat ki dei banya yai lang ngai au Jesus Christ syani hakabo ka jong blay bat da ka bo jong ngi nom la ban sumar ki hukum ka jong blay handrai ngi syani hakabor ka jong blay balong ki baslur baki bas kam hakajingat hakabor baki start baki la ka jong tau bot try bot how bol pelong brewi bol kularu pan ai hangi pan tho hangi ki hukum jong hakadonut baki jingmut jongi kata ka dei ka jing kular ka jong blay te kum tala dang ila don ya kita ki hukum jong blay ka donut ni iru Jesus Christ kata kanon ra hangi ya ka jing slur baki jing scam jong ka jingat bangila banyo ya kata ka jing imbabam jukut ka ba Jesus Christ ula kular na benta jongi kum baula penyo ya kari kanan haki po jong Joshua kum taru un penyo hangi ya kari kanan bagen jabneng ladangi syania kum ba syania Joshua Keblai sibon pastor long ke bas ngutenak kajing ban kajong ublay ya ki kon Israel bakin long ki bru ki ba job ki ba man bha deda ke ba ki sumar ki tin jong blay ki sumar ki hukum ki jong ubaro kum ba pila ong ba on bisyar yangi daka hukum ke jong blay ki kam ki jing le jongi ngas ngutenak ro ki jing tho Jacob ar khat ar ong kum ta tu kren pi bar kum ta tu le pi kum ya ki ban sabisyar daka hukum kajing pelai loy daka hukum ke jong blay un penyeng ngi khmat ke khat ke jing bisyar un bisyar ngi langi le ne em kat kum ka hukum ke jong ublay namar ha ka ba omdan ka hukum omdan ka pop tidak ka hukum la ban tip i ka pop ka hukum ayung ngi la pen khen ti kum taru on bisyar ngi khmat jong blay tu ai bangin long ki ba yai ne khana bangin long ki ba job ha khmat jong blay da ka ba nget bat ko ngu ya ka tin ka jong u bat bangin yo kenti ya ta ka ri jong ka jing kular ka ba blay la pen kret am ta jong ngi wei pai wei pastor kini kalau kecing pulih jengi sekarang ni lam ni kecing dua penwai tanya duai ya yo eme a trial blaze senpat na ka bentar jing la sebun ka jong me yang i wei pi wei pamala ai yang i jing shine ka tin jong me bar ka jing net jong i ha Jesus Christ unong penem unong sespa jong i balong unong yalam ha ki po jong Joshua belalam ha ki sngi jong Moses ru kom tamerong jo ublay melong jo menin mentam sebom jukut ngai skam ha bo jong me ba ka bo jong me ba jing start jong me hi ngila banyo ia kata kari jing kular kular hangi menta kumamela nyo ia kari jing kular hangi po jong Joshua kumtaru kumamela kular haki mela penyo eki kumtaru yangi kanong kumjo to ai begini jing pule jongi kibelengkot kibakhandiat kinyalam yangi wei pi wei pan skam yangi jinget yamu Jesus Christ para ka bor jong me hi ila ban job ya kita kecing le paro jong re kecing em ma to ai kecing ba jong blay bom jukut kecing ai jong Jesus Christ bo try lem ba kecing slok pathel ma se ba khoi kini lai ho blay kinong ren kat begini kho jong ki bab khmel ti jing wan arsi jong Jesus Christ naru mentaj bom jukut ru amen amen